Ka jingpyni-inam ïa ki tiar thaiñ bad shna da ka kti kaba ar sngi lynter kaba la pynlong da ka tnat Micro, Small bad Medium Enterprise ka sorkar pdeng ha ka jingïatreilang bad ka tnat karkhana jong ka sorkar jylla ka la kut mynta ka sngi ka 28 tarik u Naiwieng 2025 ha All Saint Hall, Shillong. Ha kine ki ar sngi kiba la wan ïa ban ïashim bynta ha kane ka jingpyni-inam bad ban die ïa ki tiar kiba thaiñ bad shna da ka kti ki la wan na kylleng ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia, ha kaba ki nongwan ïashim bynta ki la wan die ïa ki kriah ki shang, ki khiew khyndew, ki mula, ki kynja kriah bad bun kiwei kiwei ki tiar kiba la shna da ka kti. Ha ka jingkren u Tarun Kumar, Chief Manager ba dei peit ïa kane ka skim, u la ong ba ki ai ram na ka bynta kiba trei ïa kane ka kam shna tiar da ka kti bad u la batai ïa ka rukom ban apply namar ka long online bad u la ai ka kyrteng jong ka website kumno ban apply. Ïa ka jingkren jong u ha ka ktien Phareng la pynkylla sha ka ktien Khasi ban ïasngewthuh lang. https://pmvishwakarma.gov.in, https://pmvishwakarma.gov.in. Kane ka dei ka site ba phi lah ban leit ha kane ka site ban apply ïa ki scheme lane ki loan bapher bapher jong phi. Those who are interested to apply Vishwakarma loan, you can apply through this portal. You have to register, you have to log in here and you have to register. After that, you can choose your banking, this thing. If you have account with SBI, then you can choose SBI, and you have other bank, then you have to choose accordingly. Lada phi la visit ha kane ka site, phi lah ban log in ha kane ka site, register ïa lade. Te dei ba phi la don lypa ka account bad ka SBI, phi lah ban select SBI. Hynrei lada phim don ka account bad SBI, phi don bad kiwei kiwei, phi lah ban select ki bank kiba phi use ma phi.